Shu kwah ban ïathuh ïa phi ba naduh mynta ka sngi 10 tarik mynta August 2015, te nga la tender ka resignation letter jong nga shapoh ka KHNAM, nga la sign kum u dkhot jong ka KHNAM. Bad naduh mynta ka sngi ruh ngam dei shuh u MDC jong ka KHNAM. Te nga shu kwah ban pyntip sha phi ba na bynta u paidbah hi baroh ba na ka liang ka jong nga nga la tender kum u dkhot ba pura jong ka KHNAM naduh mynta ka sngi. Ngam dei shuh namar ba ngan hap long kum u independent MDC mynta. Te na ka daw shimet jong nga, nga resign noh na ka KHNAM naduh mynta ka sngi. Ki trai te ki daw shimet jong phi kum hap ban shim sienjam? Em, ki daw shimet ka long ba nga ïohi namar ba ki don ki allegation kiba ong ba pyndonkam bakla ïa ka KHNAM. Ngam tip ha kano rukom, namar kam dei shuh ka sien ba nyngkong, la dei ka sien ba ar, ba ki ong ba shu kynnoh mo ba pyndonkam beit bakla ïa kata ka seng. Te kaei kaba nga sngew jong nga ka long ba haduh kano ka issue kaba mih mo, ha ki issue jong ka jaitbynriew, lada mano mano ruh ngan hap hi ban support. Namar ka ktah ïa ka jaitbynriew, namar ngi ki nongmihkhmat ngi don ka jingkitkhlieh. U paidbah ïa ngi, u jied ïa ngi, ym dei tang ban ïakut ban ai scheme ne ban ïaleh program ine kita ine, u paidbah u jied ïa ngi ban peit ïa ki issue kaba ktah ïa khamtam ïa ka khyndew ka shyiap bad ka hok ka jong ngi. Te nga shim ba kano kano ki party mo, lane uno uno u leader hi ba shim hi initiative ba haba ïadei bad ka issue ne ngan hap support. Te ka lah ban dei kata ruh, wei. Mo. Namar naduh ki por mynshuwa nga ju kren ba ki don ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew mo. Naduh kata ba ngi dang don District Council. Te nga la ju kren ruh hi ba ki issue haba ïadei kane MUDA kam dei shuh ba dang thymmai. Ka MUDA ka la encroach naduh u snem 2011 ba sdang. Te nga la lum ki rangbah shnong, marwei nga lum. Kato ka hadien ba ngi submit ïa ka memorandum sha u CEM. Nangta ngi la ai copy sha ka Myntri kaba dei peit ïa ka urban. Te kato ka por kam don shuh ka encroachment, te mynta ka mih biang kane kajuh hi. Mo, ka encroachment te nga ju pynsngew namar kane nga la sngewthuh ba naduh ba mih kane notification ka la extend biang ïa u pud u sam. Te haba nga kren ym don ba sngap. Te haba ym don ba sngap, te wat ha party ruh nga la ju kren, nga ong peit ka long kumta, kane ka dei kam ïoh pynïoh. Te nga peit, ym don ba shim khia. Te lada don party kaba, to lada wat don u shim khia kane MUDA te ngan invite, te ngan hap leit support. Ma ka dei ka issue kam ktah eh tang ïa kano, ka ktah ïa constituency jong nga ruh. Mo, khamtam kine kiba dang shna ïing mynta. Ki donkam kane ka electricity connection ruh ym ïoh, hap leit pan permission na, hap NOC na ka MUDA. Te brei ka connection jong ka PHE ruh, mo, ring um ruh hap leit pan na ka MUDA. Te kine ki ktah, ki bun kiba ktah. Naduh ba suk haduh ba riewspah. Em, mynta ngam pat rai ban join mano mano ruh, hynrei ngan shu resign shuwa kum u dkhot jong ka KHNAM. Mynshuwa phi la dep resign na KHNAM shisien? Shisien nga la resign. Te kato ka por nga bud ïa u Bah Paul ban u la ai assurance ban leit namar ka ticket MLA, hynrei wat kito ka government nga sign ruh, une kim poi sha te nga, ki invite ïa nga, ki khot biang te nga mut ki dang sah kajuh nongrim, te nga leit, nga peit pat la kim shim khia pat ki issue te, ki allegation jong ki ka wan da kumne kumne te ngan pynthut ïa ki. Hato kane ka dei ka sienjam kaba khadduh ba phin ym leit? Na, ngan ym leit, ngan ym leit, ngan ym leit. Last. Kine ka nga ka dei phi nga la ïohi. Ki issue ba long ha khmat ruh ym lah hi ban ïa shim khia te ngan ong kumno. Namar naduh ka por wat nga long EM trade ne nga ju kren ïa ka shabar jong ka subject. Mo, shabar jong ka subject nga la ju pynsngew. Ne haba nga kren ym shim khia te ngan leh kumno. Mynta tang nga leit bad ba kiwei kiba shim khia, ïa kata ym long ban leit. Te kaba haba nga quit, mo, kaba haba nga resign. Ïa ma sah shuwa kum MDC shimet, sa peit hadien.